Ha kawei ka shnong kaba rit kaba don hapdeng ki lum bad ki khlaw, la don uwei u samla briew uba kyrteng u Ribor. U dei u samla uba ïeit bha ban leit sha khlaw, namar u sngewtynnat bha ban sngap ïa ka sur jong ka mariang. Bad hashwa ba u Ribor un leit noh sha kata ka jaka, te ki la don ruh kawei ka jingïalang kaba heh bha na ka bynta jong u ban batai ïa ka lynti ïaid jong u ba un poi sha kata ka jaka. Bad ki ong ïa u, don beit kaei kaei kaba phin ïoh ban wanlam sha ngi lada phi poi sha kata ka jaka. Te u Ribor u la pyrkhat marwei, u ong ba un poi ne em sha kata ka jaka. Ha kawei ka sngi, haba u Ribor u dang ïaid lyngba ka khlaw, bad u la poi ruh ha kawei ka jaka kaba dap tang da ki siej suda. Te kumta ka lyer ka la beh jai jai, bad kita ki siej ki la sdang ban pynsawa. U Ribor u la sangeh bad u la peit sawdong, u la sngew kumba don mano mano ba pyrta sha u. U la ïaid hajan kita ki siej bad u la ïohsngew kawei ka sur kaba jem. Ribor, Ribor, ka ong ïa u. U la sheptieng hynrei u la shaniah bad u la kylli, uei uba khot ïa nga? Ka sur ka la jubab, nga dei u siej bad nga tip ba don ei ei ba phi wan shane. Te kumta ngin ym pynslem ïa kata ka jingthmu jong phi ban phin wan shane, bad ngin ai ïa kata ka jingkwah jong phi. Kumba ka mynsiem jong phi ka shlur ban wan marwei haduh kane ka khlaw. Peit hangto ha trai jong ki siej, don kaei kaei kaba phyrnai na ka bynta jong phi. Bad shim ïa kato bad wanrah noh ïa kato sha ka shnong jong phi. Te kumta une u Ribor u la wanrah noh ïa kato ka jingïoh jong u sha ka shnong jong u. Bad ynda u la poi ha shnong u la pyni ïa ki para shnong jong u bad katno ki sngewkmen bad ki nguh ki dem ïa kata ka jingïoh jong u. Bad ka dei ka kupiang ksher kaba itynnat kaba phyrnai haduh katta katta. Bad ki sngew lyngngoh shisha ba u shlur haba ki peit na ka dur jong u. Naduh kata ka por kane ka shnong ka la jied noh ïa u kum u nongïalam jong ka shnong ka jong ki. Namar u long uba shlur haduh katta katta. Te paralok baroh, te ka video ruh la poi sha ba kut, te phi sngew kumno shaphang kane ka khana u Ribor? Lada phi sngewtynnat sngewbha ai ka jingkyrshan ïa nga. Bad phi i ba nga don shibun ki jingeh ha ka sur bad ha ka rukom kren. Te paralok baroh, wat ym thew ïa kata. Te to ngin sa shem ha kawei ka video. Khublei shibun.